Kublai shibune pi barok ki parlok ki bijupen yagane ke channel na kapor shakapor. Hagane ke video ngidan ban wanra IP yagane ki kam Sorkar ki balany apo jong ka High Court of Meghalaya Shillong. Karteng jong ki post kilong kumne Court Officer kawai ke post Junior Administrative Assistant kawai ke post Bat Computer Operator kawai ke post. Kerdan pule badan kam pedai ban pendam tang ya ke bachelor degree. Kino ki bekua ban apply na kebentai kini ki kam Sorkar po jong ke High Court of Meghalaya nga kerpat ipi ban dapat ya kini ke video na du basdang du ban tukut kenang ba pintip ki kerdan pule ki bedan kam bat kumno kerukuam ban apply ki bedang thamai kini ke channel sungguh benda subscribe kenang ba pinyo ki jing pintip ki be dai bat ki kam ki balaj hapo ki district beper ki bedan po jong ke Meghalaya. Ka High Court of Meghalaya Shillong ka court application na kabanta ki citizens of India. Ban pendap ya kini ki post ki balaj apo jong ka High Court of Meghalaya Shillong. Ki kerteng jong ki post ki long kumni. Tibentangin page kawai din kawai. Ka manakong kadai court officer kawai ka post. Ka skill of pay kan long ha ka level 16 kata. Ka starting kadai sau pukundai hajar hak shibenai. Bat kerdan pule bat experience bedan kam. Pidai ban pendam ia ke degree ha kalau ka beli itu da ke university. Pidai ban pendam ia ke bachelor degree ha kalau ka beli itu da ke university. Kene ke post kedai na ke benta ki garo. Ke post ke baar kedai junior administrative assistant ke wei ke post. Salary kedai ha ke level 10 kata life san hajar shispa ha ke shibenai. Bat kerdan pule badan kam pidai ban pendam. Tang ia ke bachelor degree ka beli itu da ke university ringkat bat ka computer knowledge. Kini ki post ki balaj klaim dan kano ke experience freshers phila ban apply. Bat kene ke post ke baaru ke dai na ke bentai ki garu. Ka balai computer operator. Kene ke post ke dan tang kawai salary ke dai ha ke level 7 kata arpu prahajar sauspa ha ke shibenai. Ki kerdan pule ki badan kam pidai ban pendam ya ka bachelor degree ka beli thu da ke university ringkat bat ka diploma lane certificate ha ka computer na ka benta kene ka kategori ka dai na ka benta ki khasi ba jaintia klem da dan kano ka experience na ka benta ki ne ki lightly ki post kalat bat ka kabu na ka benta ki freshers ba pinyo ya ki kam Sorkar apo jong ka High Court of Meghalaya Shillong. Temantangin pen no akabai dai bat kumno karukuam ban submit ya ki application. Karukuam ban submit ya ki application kadai through online mode only. Da ka ba pin click ya ka online application icon ka ba pau hapo jong ka website jong kani ka High Court. Ka website kadai www.meghalayahighcourt.net.in. Ia ke link ke bapin apply ngin sebu apo jong ke description bat ia ke advertisement ru kumju ada pi kwa ban download pila ban page na po jong ke description ngin sebu ia ke advertisement na ke bentai ki candidate ki bedang apply ningkong akabai dei bat ki post ki balaj apo jong ke High Court of Meghalaya don kam ban le ia one time registration process na ke benta bapin apply ya kini ki post ki balaj tegi jing te bakhamnya phila ban pule ya ki instruction ki bala ai hapo jong ko web page hashwa bapin apply ya kini ki post but ki candidate ki bala dap ban register la dap ban register lupa phila ban login directly but sa apply ya kini ki post ki balaj ya kanu ko post ka ba phikwa ban apply. All communication to the candidate shall be made through online mode only. Candidates are advised to ensure that correct email address and mobile phone number are indicated. To hakapor bapi apply, sngo baha banda ai ki active email, active mobile number, bat QA. Namar ki jing tem, hakabai day bat ko written exam lada done, nang taki interview, kin sepentip, link ba u email, lane, mobile phone, jong pi. Ka payment ya ki application kalong kumni. Sau spa tingka na kabanta ki general, ar spa tingka na kabanta ki SC bad ST candidates. Karukuam ban siupat kalong ATM card, debit cards, cash payment, bat kumta terter.
Kene gede general information. Hashwa pin apply sung ban pulay ya ki instruction kabaar class date ban pediang ya ki application kedai kat sautrik agas arajar ar pendrew kanam dan kati EDE na kebentai ki candidate ki ban attend sha kene ka interview. Tela dapidan kino ki jingkeli pila ban komen apo comment section jong kene ka video. Te kumala ong ki badang thamai kene ka channel sung ban da subscribe kenang ba pniyo ki jing pentep ki bede bat ki kam ki balai. Apo ki district baper ki badan apo jong ka Meghalaya. Kublai shubon.